jingïasyllok jong ka party UDP. Hynrei ïa ka manifesto kaba dei beit jong ka personal jong i ma heh HDR Lyngdoh bam kwai ha dwar U Blei. Ngi ïa shong lang ba jong hep don lang bad pynlida bad ki rangbah, ngi shah jingkren. I la ju mention beit ïa kane shaphang ka ILP. I la ju kren shaphang kane ka roster policy. I la ju kren ruh shaphang kane ka UCC. Ngan shim ïa kane ka lad ban pynsngewthuh ïa phi khyndiat. Ïoh lehse ngi shu kren ïa tang ine i short form ILP, bun kine nongkyndong shane kim sngewthuh re. ILP dei ka Inner Line Permit. Kane ka dei ka subject kaba khraw ban kren ban debate hangne kam dei. Hynrei nga shu ai ka nuksa ïa phi hangtei hapoh ka jylla Tripura. Ka Tripura ngan ong ïa phi ka dei ka tribal state, kiba bun ki jaitbynriew ba dei ki tribal jong ngi ki dei kiba rit paid. Hynrei ki jingailad eh ka sorkar ban rung kita ki mynder, ailad eh ban rung kita ki bar jylla hapoh shnong, ban thied jaka, ban leh mon hapoh ka shnong Tripura. Hynrei mynta kine ki Tripuri mynta ki la dei ki rit paid. Ha ka kam shnong ruh la pynïaid da ki bar jylla, da ki mynder. Ha ka kam ha ïing dorbar thawaiñ ruh la bun ki MLA ba dei ki mynder bad ki dei ki bar jylla. Ki shem jingjynjar mynta kine ki rit paid Tripuri mynta ban pynwandur kumno ban shong shngaiñ hapoh la ka jong ka jylla. Hynrei donkam ïa u nongmihkhmat u ban kren, u ban rah hangtei ha ïing dorbar thawaiñ ryngkat lang bad kine ki MLA kiba don long kumba kren ma nga ïoh lehse ka dei ka jingpynkynsiw thiah ïa ki. Ban kren ïa kane, kumba nga leit hapoh Manipur, nga la leit hapoh jylla Manipur, haba nga rung hapoh airport ki ai da ka slip ban pyndap katno sngi phin shong hapoh jylla Manipur. Ki kylli ka phone number, ki kylli ruh phi wan da ka purpose ïa u, phi wan ban jngohkai pyrthei ne phi wan namar ka kam. Da phi ong san sngi ngan sah, thik ha ka san sngi na ka sorkar ki la phone ïa phi, phi dang don ha ka jylla Manipur ne em. Kumta ngi hapoh jylla jong ngi ngi la donkam ïa ban long kumta. Inner Line Permit ban buh ki check post man la ka entry exit point jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Haba ka don ka sorkar um donkam eh ban pynshitom ïa ki samla ba kit seng bhalang. Kit kam hapoh kine ki seng bhalang bapher bapher ban leit man la ki construction site, ban leit man la ki factory, ban leit wad ki don ki bar jylla ne em ba biang kot sla ne em, ne ki don ki mynder ba biang kot ne em. Ta ka daw ngi lyngba ki YouTube ba kine ki samla ki leit ba dang biang ngi ki shah pynbat shkor bad ki bat da ka sumo ki pynphai noh sha ka jylla ba ki wan. Balei pynshitom eh ïa kane kine ki seng bhalang ki jong ngi, ki samla ki jong ngi? Hato kim don seh kita ki nongmihkhmat ki ban kren? Ïoh lehse pat kren, nga tip lyngba ka jingkren jong nga kan dei ka jingpynkynsiw thiah ïa ki bun ki MLA jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi mynta ban kren noh ïa kane ka mat hangtei hapoh assembly. Ka don ruh hapoh manifesto bad kan sa kren hi nga tip ka party riewlum jong ngi, party UDP jong ngi. Ngan kren ruh ïa kane ka lad ban kren ïa phi shaphang ka roster policy. Ngam kwah ban kren sarong, hynrei ngan kren tang katkum ka jingtip ka jong nga. Ka bha ïoh kam ïoh jam 40% namta ki Garo, ka bha ïoh kam ïoh jam namta ki Khasi Jaiñtia jong ngi. 1972 la ïoh ïa ka jylla jong ngi, mynta la 51 snem. Da ka ïeng kane ka roster policy katkum ba i, katkum katu ka jingthoh hapoh na ka High Court, ka long ka jingma namta ka lawei ka ri ka jaitbynriew jong ngi. Ngam kren tam, ngan kren tang kane, hynrei la donkam ba u nongmihkhmat na poh Sohïong constituency ban ai ka mandate jong phi ha ka 13 tarik, ba u dei ban leit hapoh assembly, u dei ban kren, u dei ban rah ïa kane ryngkat lang bad ki MLA ba dei na ka party UDP bad kumjuh ruh ki MLA ba dei na ka party riewlum jong ngi. Ngi ngim tip aïu ynja, hynrei U Blei uba stad u pynlong election hapoh Sohïong mynta hangne ka por hadien da dep ka general election. Marwei ngi long khut khadup constituency hangne ka jylla jong ngi ban ïa ban thep vote mynta. Hynrei ngan ong ïa phi ruh ban pynsngewthuh kham bha ruh ine i lad, ai lad ïa ngan pynsngewthuh ïa phi shaphang ka UCC. Ka jylla ka jong ngi ka dei ka matrilineal society kaba ai jait kmie, ba ai jait sha ki kynthei. Ngi dei ki rit paid, da ong ïa phi. Ngan sa pynwandur, ngan ong ïa phi kumne, UCC kaba mut Uniform Civil Code. Uniform mut ryntih. Katkum nga ïohsngew bad katkum ka jingtip jong nga ki ong kawei ka kyntien, kawei ka niam, Kawei ka pisa, kawei ka ri. Hangne ngan ong ïa phi, ka motion la move, la khih, la ïa da kren hangtei hapoh Parliament. Aïu kan poi lashai nangtei napoh Lok Sabha na Parliament, lah ban wan shane ka jylla jong ngi ban ïakren. Shu buh kiba bun hangne jylla jong ngi ngi tip ba ka dei ka Christian state, ngi tip kum ka ri tip briew tip Blei. Lashai bun ki niam kiba don ne hapoh jylla jong ngi. Hapdeng ka jingïakren jong ngi, ka jingkren ki MLA hangtei hapoh ïing dorbar thaw aiñ, hapoh Assembly shaphang kane ka UCC, ka dang don, hap don kata ka status quo. Ha itei i por shu buh sangeh ban tied baje ïing mane, phin sngew kumno? Shu buh ha por dang bat ïa kato ka status quo, hap khang khyrdop shuwa shipor ïa ka jaka mane Blei jong phi, phin sngew kumno? Ta ka daw phi lah ban sngewsih. Shu buh kine ki longkmie ba ngi ki jaitbynriew Khasi ngi ai jait sha ki kynthei. Sien ba ong uniform, ka ri jong ngi ka dei ka patrilineal society ba ai jait sha u kpa sha u shynrang. Lashai sien ba ong uniform, hangne hapoh Meghalaya jong ngi ruh hap long kumta. Phin sngew kumno? Kan jia aïu ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi, ïa ka riti ka dustur ka jong ngi? Nga ïeng hangne um ban rieh hangne dei hadien jong kano kano ka lama. Hynrei nga ïeng beit ha nongrim ban kren shaphang ka lawei ka ri bad ka jaitbynriew. Phi lah ban ïasngewsih ïa kato ka por. Phi lah ban mih paidbah. Phi lah ban rah lama ïong nangne na shnong shatei shapoh Secretariat. Phi rah lama ïong, kan kut tang ha surok. Hynrei ngan ong ïa phi mynta ba hata ka por phin sa wad shano don uta u MLA jong ngi. Hangta ka por phin sa kylli shano don uta u nongmihkhmat jong ngi. Ta ka daw haba nga ïeng hangne nga kren namar nga don ka jingkitkhlieh kaba khraw. Ka era jong i ma heh ka la kut. Nga dei u ksai bteng ba nga ju ong ba nga dei hi ba namar nga dei u pyrsa trai jong ngi. Ngan ong ïa phi nga don ka jingkitkhlieh kaba khraw namar ba ngi i ka dei ka longïing ka jong ngi, i ma heh i la trei katto. Hynrei nga kwah khan pynitynnad shuh shuh. Nga wan hangne ban pynsngewthuh ïa phi kita ki mat, sa ïa bishar phi. Hynrei ym wan hangne ban kynthoh ïano ïano. Hynrei ban kynsiew thiah ïa phi, long kumno nangne shakhmat. Da bakla ma ngi ha ka 13 tarik yn jia kumno. Hynrei ngan ong ïa phi mynta ba ngi mynta ngi dei ban sngewthuh. Nga wan hangne ka por ba ngi la ïohi kane ka 5 snem la dep. Ka long kaba kynjah ka shuki jong u MLA ka Sohiong constituency hangtei hapoh Assembly. Ngam kok, ngam beiñ, ngam kynthoh. Hynrei ngi la ïohi, ngi la pyrshang. Hynrei mynta da ka mynsiem kaba sngewrit nga wan ha khmat jong phi. Ai lad sih ïa nga. Ai lad sih ïa Bah Pup. Mynta kane ka kynti election 2023 mynta nangne na Sohiong constituency. Ai lad sih, pynjop sih ïa Bah Pup. Ïoh lehse Bah Pup kham trei bha. Ïoh lehse Bah Pup kham kren bha hangtei hapoh ïing dorbar thaw aiñ. Ta ka daw nga wan ha khmat jong phi ban ai, ban wan ban pan kata ka jingkyrpad na phi. Ta ka daw nga sngewthuh ba nga don kata ka jingkitkhlieh kaba khraw. Katkum ka juk, katkum ka por. Ngi mynshuwa ngim tip ba Assembly long kumno. Hynrei mynta ka juk, mynshuwa ka dei ka juk typewriter, mynta ka dei ka juk computer. Mynshuwa ka dei ka juk telephone, mynta ka dei ka juk mobile. Mynshuwa ngi kumba Assembly ka long tu, mynta ngi lut hapoh Assembly, uno uta uba MLA ba kham kren. Ngi uno u MLA ba shu shong kyllaiñ kti. Ngi uno u MLA uba khlong ïa mut ruh. Dei ne em? Nga kren ïa dik shisha haba ngi ïoh live coverage mynta. Ta ka daw ngi la ïohi katkum ka juk, katkum ka por. Ki subject ruh ba khraw ba khraw, ki bill ruh ba khraw ba khraw mynta ka dang wan katkum ka juk, katkum ka por. La donkam eh ban phah da uba biang palat. Ngam kwah ban ong ïa nga, hynrei nga sngewthuh, nga ïeng hap ïeng rangbah, hap jied ba i kyntien ban kren, ym ban kynthoh ïano ïano ne ban kular ïa kiei kiei. Ïoh lehse phi jied ïa nga kum u MLA, ngan shu ïathuh ïa phi. Nga ïa kata ka roi ka par, ka developmental issues ban wan hangne ban wanrah ïa ka roi ka par, ka um bam um dih kaba biang, ki surok kaba biang, ki bording light kiba biang, kata lei ka dei ka kamram jong u MLA. Hynrei aïu u MLA un leh palat ïa kata pat de? ka dei ka performance jong u hapoh assembly. Ïoh lehse u don bynta ban ïasah ka aiñ kaba bha tam. Namta kane ka shnong Lyngkhoi, namta ka Sohiong constituency, bad namta ka ri ka jaitbynriew. Kumba nga ïa i longkmie shisien, i kynduh ïa nga i ong ba mynta ki man la ka por, man la ka election ki shu wan ban pynbeit. Mynta lei ngan thep noh hapoh ka NOTA i ong. Hynrei nga kren i thum ïa u khun ba 5 snem. I thum nga ong kong, nga wan mynshuwa dang ïaleh da kiwei, hynrei mynta nga la ïaleh ma nga. Sngap ïa kane ka nia nga shu kren ïa phi. Mynta phi ong nga mai, ïoh lehse nga jop nga leh kumno, nga pynsngewsih ïa phi ba em em. Ba ïoh lehse ka long kumno, hynrei ngan ong ïa phi mynta pat de ka kham pher kane ka kynti, nga ngan leit ban ïasaid namta jong phi, namta ka lawei jong phi. Ïoh lehse nga don bynta ban thaw ka aiñ kaba bha tam namta u khun jong phi. Phi ong mynta 10,000 la kmen, hynrei lashai nga don ka bynta ban ïalap, ban kren, ban ïasaid namta ka kam kaba bha tam, ban ïoh kam ïoh jam u khun jong phi. Phin lah tu 10,000 5 snem ne phi lah tu ka tulop man man la u bnai. Ïa ka dei. Dei ne em? Te nga kren, haba kren nga jied ïa ki kyntien namar nga don ka jingkitkhlieh kaba khraw. Te ha kane ka por nga wan pan kata jingkyrshan na phi. To ai ta ka kti kadiang kti kamon ka jong phi. To ai kata ka jingkyrshan ban met ban mynsiem. Ngan ong ïa phi ruh kumjuh iwei i kyntien mynshuwa ban kut. Ngi ngim tip ka jingpynïaid kaba stad jong U Blei. Ngi ngim tip aïu yn jia lashai. Ngi ngim tip aïu yn jia ïa ka sorkar lashai. Dei ne em? Ki ong 59 ngut. Ki ong ïa ki MLA UDP ki shong ha jrong bos, kum la kren i Bah Renik mynne, ka subang kata ka lyer. Hynrei ïoh lehse to ka bos, ka capacity ka don tang 2000 kilo te. Mynta la 1900, 999 kilo. Lashai da wan Bah Prit, kong sure ta ka bos lem no nga ba 89 kilo. Hap thied bos thymmai noh. Dei ne em? Tang kine ki kyntien nga shu pynsngewthuh ïa phi, U Blei kham tip kham bha, ngin aiti beit ha U Blei kham tip kham bha ïa kita baroh. Bad ngan pynkut da kaba ong, ha ka bom, ha ka bom, ha ka bom. Khublei shibun.